Ki Haiñ nagatnat labor tenat pulit bat nagatnat infiltration jong kari Boy district kila pelong ya ke jinglet Jurip hakabaya day bat kinong bela barjela ki badon ki Karkhana ki babun ki badon hapo ke Midc Umïam industrial area ya kani ke jinglet Jurip la pelong da ke jinglet trelang bat kinong elam jong kador bar shnong Umïam lalap ru babun ngut kinong bela barjela ki lawan bantrei klem da don ki kot ki sla ki babiang bat bakim shmlalet penshisha ya ladi hikmat ki pulit Aba Haiñ tren sikila patai kubor orang ba shnong jong ke shnong Umïam uba Stevenson Karkhana ulai ro iki kam jong katnat labor infiltration bat tanat pulit ban but dien tek patek ya kinong bela bean ki bawan bela hakini ki Karkhana Nggak ban ong bakiri boman ane kiri kibriu ki bola don kies na keleng ka state tenteng kelak kalalong kum ka ketem ban ri tengan hakani ka jeka jungi kumban shu pen mau ya pi dang hakani kindiat penai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jengtip hadin siteng kenta nak leng jungi snong lawan wan wat itu brio hadin la poi factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sai ka kot ka sla jong ni brio haba ngi wat uni brio sumdan tanggawai ka kot ka slaru ka epic sumdan ka adhar sumdan ka labor registration sumdan kanu ka identification umdan kaseng nyautrep